Kubur ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fabricate Shillong, ringkat bat ka Victorium, kadukan kitiar kilan met ka babhatam hakador ka babit, Hanong Tumay Old Beat House Shillong. Ha ka Henryutrik unay liber arajar arpuway uba Estan Singh Jana Nongbed. Ulalay ban penha perda ya ka jingile kai football final jong ka Krang League Combine ya ka bala penlong da ka Krang Sport Social and Cultural Club. Hagani ka sngi uba Estan Singh Jana Nongbed ula no senyang da ka song pisa syagani ka kelom. Kibale don lang hagani ka sngi ki kentup ya uba Emrit Singh Maulong Presiden ka Krang Sport Social and Cultural Club nangta uba Osborne Kharjana uba PF Nongrang ka kong Purlin Maublay ki pajba ka shnong karang nalor ki samla yele kai football kenthai bat shinrang. Haka jingile kai final jong ki shinrang ka Deule FC na ka shnong karang kala job da arla not persya ya ka lom pengat na ding ye ye kita ki arkol na kabenta ka Deule FC lathap da upareng pathaw bat urajib khar karang. Ya ka nam best goalkeeper jong kani ka league layo ra da ubasin shar lang nongrang nangta ya ka best of the tournament layo ra da ushaj bor lang khar karang kad ba ya ka nam top scorer layo ra da usajon khar karang. Haba phai she ka jingile kai jong ki samna kenthai pan ka Wanra Junior Sports Club kala job da Arla Not persya ya ka Krang Nong Lum Shiliang Yo. Ha ka bede bakane ka final football tournament kabla pelong da ka Krang League Krang Sport Social and Cultural Club na sutu bagidon bon ki team ki bele shibanta lema kini ki sngi ki bala no bat menta kalong ka final tengah ku play karpang nam ta kini ki saud ki team jo ki kenthai bat ki team jo ki shenrang ka lum pengat bat ka Deuli Krang ha ka ba ka Deuli kalayo ban job ya ka lum pengat ka jingker ku kerdo na ka jong pi ki artel ki team skalong ba ka to ka team ka ba job kam dai ban sarong ha ka jing job jong ka bat ka team ka baram kam dai ban susi ya ka jing ram jong ka chim ya ka senjam ba pinang nang pen improve ya la de nang ne shakhmat ha ka jing de bat ka ne ka kam sport na sutu ang ne kini ki rang ba kum jong ba Emrit bat ki wi pade ki parlok ki don ka lengkor ka ba kraw ba ban penya saprang ha ka jing de bat ki kam sport ha ka ne ka Krang area Shibun ki samla ki jongi na ka ne ka dong ka than kilayo ya ka ban mi khmat ha ki lampung ki ba pher ha ki tournament ki ba pher ki ba nang ne hari khasi ba e jongi bat chabar jong ka state kumjo ngalai tu ithau bai ba Emrit bat ki wei pat ki parlok ki bidi gong kit kam jong ka sport nang ne na Krang nadu ki por ki ba khamen chwa pat ki jui kando na ka por sa ka por ha ka jeng ye dei kam dei jam jongi te kumba na kalyang jong kini ki rang ba kilano senyang shibun ki samla la kalong ha ka jing ko jing khia namar ki khana ki baile ka ya ka sport ki yo shibun ka jing ko jing khia ki yo shibun ki jing men toy ha ka jing ya dei bat ka jing itu ithau ha ka jing ye ka jing sum tanat ka jing long ka wei lembat ki wei pat de ki parasam la jong ki dong ki than ki ba marjan te kublai shibun e ka ba kum kene ka pon ka ba ngiyo ya ka ba nyulum lang ka ba khadu cho bangan syong kalong ngapa ka jing ku do hang ne bagane ka men sim sport ka jong pi kum ka ka club kan nang yai rehem na ka por sa ka por bat baga jing kersan lang jong paro ki reurang ba ki long kmi ki somla jong ka Krang le se kane ka sport kan nang yai kiu sa prang su ha ki si ki por ke dangwan kini ki reurang ba ki badon rengkat ukong san bersebut kang san ki long ki lenti ba ki mau jam le se ki ban betin kham ha su ya pi na ka banta ka ne ka jing thru ka ba ka jong pi ban kan tiu ya ka dong ka than ka jong pi ha ka jing de ban ka ne kam sport te ku blai shibo nu blai ker ku ya pi ha padang ka met ka pokoi ba khia ba pindon ka men sim ka jing long rente ka discipline na mara ba pi long ki nong ila ka sport pi sim ya ka nuksa ba ka jing em jong pi ka de ban long ka jing em ka barenti ha ke ba bon kilyang to ku blai shibo nam ta ka ne ka por ni belengkot ublai nukar khu ya pi bat yang ilang baro we kat ki bengi don hangne nam di bur khat badon ki breu ki be sport hadu kata bagi klub no I kam jam la jong ru te kede kene than ka dong bi kede ka badon bok bang yo I ba Emrit kum presiden ube sport hadu kata kapan perlu ya kata men na we por baro sistem ku bay omne Yang nak ada kecing sport yang Pak Emrit ngiru ngi enjoy lang ha kata ka benta.
Dia kendiat ke mengambil bandong iman ketua kecil dah kai ke internet sisa. Nagoi ke pos ngelawan ASEAN kini di sini baar pengawan nam tak ke sport ni. Tapi gini macam aku lomba. Kertum kini gini ngilai kai boro sistem. Natarai la idon kam bapin boys non saka academy. Neba amret. Oh ba. Natarai biar apan boy non saka academy. Agak dia saka longgar kerja training nam tak sport. Banyak baju long kumni cukup ni, ngatrai bidon kami kata, tinggal aman rano ya kata standar adu kata level. Jadi kebangun orang kelombahan ni, ingin persang ban improve dan ban perbahan, kawai kepor hak jilakai. Nang dapat, kawai ke advice jadi ke player, kumangai mentan ngajuang berbol. Bila ilakai bah, bila etap gol gato, tambah ngai kadon kawai ke jing duna hendiat kelomba. Pihak banihikai ban tiap gol, ngejuang yang ini berbol. Bila ilakai bahat tambah bikram menang tiap gol. Bila ilakai baru sih tu bikram menang tiap gol. Teng job yom lo ne, ha? La ilakai baru sini kami tiap gol jobi, job Teng kebakongsan kalau bang ya bikai ban tiap gol. Nama dah bikai ban tiap gol kata kayo ya kathom. Aku nunggu bentar lo, kadang ibi kalau bah, bile pi penjanai. Akhirnya mereka yang practice make a man perfect. Kamu kecing persang kepulung yang beriu berjanai. Kaya kecing macam apa kalau bawa juang kecing duk ke kangla depi, kumbar wai menai yang kedol kejong talent rei yang baga kangla kangti rei kamne kumta. Kaya kecing macam apa kalau bawa depi persang, wah ikilat depi, pek kenu bahasa pe persang menimprove dia tapi tu nak kenu talent ada yang sport, ada yang tim. Nada dia kadang talent bagi bidang penjanai yang di wat lat bagi improve dia aku tak bentar. India keluar berkedau berlomba, mulai mana bila ilakai jatuh mulai kedon di mesin, kawai berlomba tunggu player kemau yang kini kedai keberkonsen ngapai ya ke position. Bila kai bila bersuatu ya ke position lajong. Ngai mana yang day ke gol ke karung tang nang kadau pimpiang ke position. Lada pimpiang ke position semua pada gol. Pi ke tim football ini kesong agak tim berway. Ini pimpiang ke position, ini pimpiang ke ruang bernawan tep gol. Nomor lada mini pimpiang ke position kemudian juga. Yang kita kita siap. Jadi yang ni yang penting, yang pun yang kuno adalah improve agak dia kai. Jing kublai ke bakarpang kolong nak menta. Presiden juga ni ke klub, kinopenia juga ni ke klub. Kamtam kumiba amrit ide upaya baklan tam lese ke ni ke dong ke ni ke tan. Kamtam abai don ha ke ni ke kerang pelun. Bat om tangang ni bat kiwi kisnong kibalawan ban joy lene ban yaso ban yatrelang na ke menta ban pensung ship ban penklan ya ke ni ke sport club jong ke ni ke kerang. Tinggal sultana dan adu ada kata Nagaliang jong kini ki samla kan thei ki bala yale ada kaman sim ke jing slur bat nga kentu ngai man sim ya phi ki hap ki ba pila poi sekene ka thong jong ke jing le akai kani gadai kaman sim ke bapan kemen ya phi kum ki kan thei haba phio ban kilan met nei ki don ki priu ki ba kilan met ki na do dang step ki mare 1 kilo ar kilometer na ki surok le ne kilenti. Dan rei apa pio penelek football kene kene kecing exercise lah ne kecing penklan ya gamet kephat. Te kumjuro nak bentai kene kesamla senrang. Balong kecing penklan nak bentai gamet kephat bat kecing ksa jong ki khowa bat kamtam nak bentai gamet ke jong pi pinlong ki baklan. Te tang kawe nga ai kajing kentu ya pi. Berbor apa pi pe yaunong nya kali. Ade bola kwa chimpas balan. Andai ka kloy ke accident. Teh nak bentai kini ki samla kan thai senrang ru. Apa phele football perkhat bai ka position ka bapieng. Balada phele ya tul lang ru palat long kun mosi lai lembu plasio ulang lai ngot somut. Tengah su bandong ba phi hapai bai ka position kum no. Ha ka ba pin sim ya ka bol, lane pin shoot ya ka bol. Kenang ba phila ban long ki breu. Kibala experience lane ka standard haka jingele nak bentak football kat kene ka kerang pelun kamadan kolong kumne
Kalas ngosi kalong bagi laji di KMDC KMLA ban pej na menta ka bha kamiat na ka menta ka yo ka kot na menta ka jingbit jingbiang jong pej ba handai kamadan handai kat kane ka krang pelun kim don ka jing pej ka jing mi lem bat kalong ka baki ino ben yap hi khap tam ha kane ka dong bat kane ka than ngathrai ka por ba phiji di KMDC KMLA Hare bat sngi bat mi pidu thia do dem kumno ban yakren ni kibriu hagaban thep yakabot chau tau bayamon hare anda phi philamon hare ulai ben pade kham tam haga jing don kam jong phi ngathrai phis go thu haga ni kopor lada I ben yakano no kam kadon ke jing snow si tengo ong ye phi siganti na kan kopor haga ba o arpholai lada phi je dio no mi khmat Hidai ban penkelano ya kejenggut yang perkat yau tau pa jong ke konstituensi MDC nu MLA udai ban pelang nak bentak bha kamiat nam tak kasyon jong ipaj ba ngatrai phiki kerang hangne hakapor election layak chat layak kemen hakapor job nak kapor remro lese tanggajan ka saptiru lese kalala ban hap semadan Harai nalawan hangne ka jaka lo jong ka jaka football pede ndon ba pej ndon ba jengo Andai kane kamadan jong fil dapan bha kandang lut bun le sedekilak kan lut hang ne andai mantala do kano postnem ke mele KMDC ki no habang ape habang apoy hang ne ngai samsot ya phi ki khun samla sanrang bat kan thei ka ba phiele football hang ne teng ka stan le ne tang ka jaka ba phin mare ba phin yeng ro phimla ban mare bha namar kamadan kam ailat ya phi ne phiom gumno kum president jong ka klop hang ne Ni kamadan kamla banailat igni khana samla ka bakin mare bha kum baju yakandu kinong ile kai hapo pulu tenga sarai ha kan ko por isngo tho hi kum kilong kami kilong pa bat hidon kam ban don ka jingkala nang ne sakmat khnang ba phila ban poi sakathong ka ba phila ban yarang kador lem bat ki we ki bayale nam ta ka sport te khnang ba kanam slam ka ko por Namar kandon role se ka jing yatur masi te hagan ko por ngai khuble ye phi baro khoi we pi we bat kham tam na ka benta kinu yalam jo ka sport ka ba ke lakhot su bha yang hagan ka janmit ngai khuble ye phi we pari we bat kum joro kum gadak ka jing yadon tilang bat ka sport jong phi nganai ti ha I president lane ini nong yalam Jong kan ka klub na menta ini jingarap lem dia. Tanggi ne ke kenten ke ba khandia ma ai ke jingkar khu kardo ye piwai we nang ba pinang ko pinang khia pinang yo kamet ka ba kham klan shu na ka benta ka football nang nei sakmat khublai 6000 ngo khublai 6000 ngo Dingim jongi menta ngam tipalay ka kala papuntang kijing kang la ngamat cibun jing ngan yai tur ngan yale talay ngan sange hatong ila bertip hatong ila bermotor hatong ila badim da kajing im kapasisur namar ladang ibha kiwe yang iki iben ladang ile persak kiwe yang iki kerben hato yanungin terwa yanungin perta kasap kebangi don yanungin peni mano batsaki mano bancipti takut citeng sengi kasdang nala yeng kakut asiteng nanti tong kadau boro kadai ke balai kesap kesyusap balai ngikut ngejing di buaj kejing iso priu kun semla jongi kin boy sya to tell me what I'm gonna do namar ton hok asla pertei barok kalong tongkai barok kalong lenau namar ladang iyat halenti lajong kibun babutin kibun babudok di namar kata ladang ile persang budin daus nang nangan de ngah hiba baklah de ngah hiba kai now what I'm gonna do I'm gonna scream so listen what I'm singing in the song is to let you know that I'm down jingim jongi menta ngam tipalay ka kala babon tang kijing kang la ngamat cibun jing ngan yai tur ngan ya talay ngan
sange ya la ka hop tongin pendon ka ya ka sap ka phong ka bangi don ya la ka ho tongin pendon kam ho I lift my head up I praise you Lord this world is full of shit it is like hell to me I'm living like street dog I can't believe why people don't understand other people even though we share the same feeling the same red blood I'm talking about this is a imagination it is the fact believe me I'm talking about the shit that's happening in reality who cares about you and me I'm asking to all of you yeah Jing em cho nghĩ men ta ngắm tích bà lấy ca kê la và buồn thằng kỳ jing khang la ngã mắt chi buồn jing e ngan yai tur ngan ya ne ta lấy ngan om sang e ya la ka hop tongin pendon ka ya ka sap ka phong ka bangi don ya la ka ho tongin pendon kam ho Champion team yang menikah league yang senang. Dan kapten juga Dani Sport Club Malaysia yang menikah.
Let me down!